O President ka Voice of the People Party uba Arden Embasayomon habukren bikilat pathai khobor halor ka jingja jong ka jingtwa ka surok ba Shillong pen ursla harungan kabalawan ra ka jingja ka basngausi haba armut ki briu ki ladu e ka jingem na ka te ka jingtwa bat kabalawan ra ru e ka jingthot ha ka lek kwan jong ki pat ba na ka than riwar mi ngi barok ka we uba Arden ulabu jingkali da ka baong kumno kat u Deputy Chief Minister yu i kat ka tu ka jingma ha ka tu ka jaka Urlong Deputy Chief Minister Udeban Ujor FIR Mardor halor kani ke jingja emban penserwa ya kapor da ke jing berngem. Minister uday u local MLA nang to umi ke tu ki jingma ka baam. Dengan ong isu. Tingini ap nang ni smart ke jingmi jo kata ka FIR. Ne ka dei tang ka jing persang ban top miao. Larak u chimis u deputy chimis ulong serious bari ban pinchitom kata ke FIR ka di ban efektif ka di ban trekam ka di ban syukut tang bala FIR. Kata pengadil.